Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi dak orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong. UMLA jong kanong po constituency uba Merrill Bonds ula kentu iki pai ba nong snong jong kanong po constituency bakidai ban khamlong adkar hakalit kawan hadin bak sarkar kala penbena ba wei na ki doktor bal khamrang ba jong ka Bethany Hospital Shillong ulangat au khunyang jengpang COVID-19 uba Merrill Bonds ula kerpat ro iki pai ba ka them riboy ki balat simdawai hakini khendiat sngi bat khendiat teo na ka Bethany Hospital nong po bakin soba ban metep lengbau number 108 lane ho number 1070 khnang baki bor jong katnat ka koi ka khia kinla ban shem ye kidar klenti ban yada ye kijing em jong ki ba na ka jing sophriang uniu khnyang jingpang tang hadien khandiat kenta jong ka khatlai terek uyayong arhajar arpho bakani ka khobor kala sophriang lengba ki social media lalap baki surok snong hadu ki surok ba ka bapnya so ye ka jala meghalaya bat ka jala asam kala kenja hijar hadu menta haki paranong song snong baro ki bukan thup ya ki benta jongka nongpo town borok kui dan ka Ribhoi district hi barok kui bar ka jelah jongi barok kui daka jing sokhya munsim agane ka step ya sim ya kane ka lap na ka benta banyo ban pensngo hapi ki pai ba nong song snong khamtam ya ki nong yalam snong badi kirang ba snong kinong yalam balang bapher ki ji seng kentei ki seng samla ki seng balang barok kat kebiadan lembat ki patba barok ginong song snong ni don kam ga jing trilang dong pi ga ne ko ha ga ju ko hadin bangela yo sngo baga jela ga jong iru menin gesni kala don ga we ka positive case hang ne hapo ga jela ga jongi hasilong nomor kata daga jing so khya man sim ha ga ne kapo ngasngo ban pensngo hapi ki bat ba nong chong snong yang ki katu kat ni teli jimat ki badan kam kani ka jing jia ha ka balalap ya ka positive case ka de ya wei na ki doktor jong ka Bethany Hospital ka badan hang ti hasilong kum ki nong song snong hapo ka nongpo gidon ga jingi de ga bajan bat ka ne hospital ka bran hasilong nomar hanong po ka don ga wei ka branch jong ka Bethany Hospital ka ba ai jing shakri ki ba nomar kata gidon ga jingi de ga bajan de halor ka ne ka nong rim ka na ka liang ka jonga ga ga jing sngokya ka bajur ban apil ya ki ba nong song snong bat ban pensngo ya ki kato kat ni teli ki mat ki ba don kam kum ki nong chong snong hapo ka ni jaka ka ban kong kalong ba ki nong chong snong baro ki ba hap hapo ki area jong ka nong po town hi baro ka wi kunthuk ya ki snong ki ba para marjan hang ni hajan ki ba hap hapo ka ni jaka bat kumju ya ka Ribhoi district ki baro ka wi ha ka bangin snow ha ban bot ye kijing bot renti ki bala batai da sorka ha ka ba ngin shong hala ki jong ki yin ki jongi bangin no mit shabar khamtam nga ban ye gene sechisin ye ki snong ki ba hap po kan nong po area kan nong po town bat ki snong ki ba paramarjan ha ka ba ki babun ki don ki ba wan ban shim dawai ha ga ne hospital kin snow ha ban shong halaki jongki ying ki sem ki jongki ban lummi chaba kabar galong ya ki nong tre jong ka Bethany Hospital ka ba kentu ya ki bahaying ki bahasem ki jongki ki batre ne nong po Bethany Hospital ka ba kentu bro ya ki tu baro ki nong wan shim dawai OPD hadin jong ka life hoterik jong match arhajar arpho kini baro kin snobha ban shong hayin ba kim dei ban mi lagi jong yin ki sem ki jong ki ban phone ya u number iwe not pra lane iwe not new not ngan ban biang sa chisen ni gini artli ki number ki ba kini baro ki parlok jongi
kiba haying ki bahasem jong ki bateri abetini hospital bat kitu ki balik sim dawai hadin galai pho teri umat ara jarat pho kidai ban call yaw number iwe not pra lani iwe not new not hagaju ko por ngoban appeal ya ki snong baro ki badon hapo ribhoi khamtam hapo nongpo area bakin ki nong yalam snong kum jirang ba snong ki sketri snong ki seng samla ki seng long kemi ki nong yalam haki balang ba pher ki nyam ba pher kin sob haban ai ke jinge trilang ha ka bangin sob haban ban shong haying ban nom pen khen ki kendon ki ba ka sarkar ba de ban patha like no tang ki emergency bukan thup aga pang ka sitom ani ki jing pen poi mar ba mardi ndri kiwi ki kam ngin sob haban ya sange shwa sa shi sin nga api le ke nong chong chnong jong nong po bat ki jaka ke ba paramarjan ba phin burom ye ke ne jing karpat ba phin sob haban shong yin kum ki paranong chong chnong ngimdei ban khen sting ya ke ne ki jing pang mentali kala don hang ni hajan ka hapo ka jela ka jongi namar kata ngidei ban simkhia kino kiba don ka jinge dei bat kini ki hospital la ga shillong la ni hanung po kin so bha ban pentip pin so bha wa nom le ran ban pentip ene ban call gitu ke nambar la de ban ong la ne ban pentip ye ginong yalam shnong ki jongpi kirang ba shnong ki so bha ban simkhia ban kontak ban identify ban list down ya gitu ginong tre apa hospital ki bahayeng ki bahasem lani ki bal ilik sim dawai hadin kalai photre bakit sumha ban sim khia ya gane jing ptha khnang ba ngin la ban ya khun ya kane ka khlam ka bal sar ke ka prthei bro ko we da ga jing yaisha da ga jing start khnang ba ngin la ban yada yele de na gini ki jing pang ba pher nga kren ye gane da ga jing sngau khia kum nong mi khmat jong kane ka jaka ha ka ba baro ki ba phin sngau ba ban shong lagi jong ki wat nom mi lat setang ki kam ki baket ki bat ha ju ko por sa sin ngan ban ya kitu ki batre ha betni hospital bat ki bahayeng ki bahasam bat ki beli sim dawai kin skong ha ban register ban call ile de ya iwe not pra lane iwe not new not ban yo yang jing betha ki batikna khnang bangin la ban ya khun rinti da ka jing start da jing shempang ya ka unyong knyang jing pang bolen shop ya kene ka jaka ka jumi boleh sipun